Hato ka jingïaphet seng lane phet party ki MLA bad ki MDC ka jylla jong ngi ka ktah ne em ïa ka jaitbynriew? Ki paralok ba ïeit, shuwa ba ngan kren ïa kane, nga pdiang sngewbha ruh ïa ki jingai jingmut jong phi, da kaba phi pynpaw ïa ki jingai jingmut ki jong phi hapoh ki comment. Ka jingïaphet seng, ka jingïakynthih ki MLA bad ki MDC na kawei ka party sha kawei pat ka party, ka jyllei bha ha ki nongïalam seng saiñ pyrthei jong ngi ha kine ki sngi mynta. Bad ïa kata ngim lah ban khang, namar ka dei ka mon laitluid jong uno lane kano kano ka briew. Hynrei kaei kaba ngan kren ha kane ka por mynta ka long, hato ka jingphet seng, phet party ki MLA, MDC jong ngi ka ktah ne em ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Haba kren shaphang kane, ngam kwah ban kdew kti ïano ïano. Hynrei hangne nga kwah ban kren ïa ka jingshisha katkum ka kamram kaba u nongïalam u dei ban long. Ka jingphet party ki MLA, MDC na kawei sha kawei pat ka party ka buh ïa ka jingma bad ka buh ruh ïa ka jaitbynriew ha ka jingtlot. Namar hangne ngi ïohi shai ba kiba bun ki nongïalam seng saiñ pyrthei ki klet ban ïasyllok bad ïatei ïa ki mat ki jura ka jaitbynriew, hynrei ki kloi ban ïasyllok ban ïatei ïa ka jingbha ban pynkiew ïa la ka jong ka party lane ka seng ka jong ki. Kane ka pyni ba ki buh ïa ka mat ka kam im kam ïap ka jaitbynriew shadien bad ki buh shakhmat ïa ki mat ban pynkiew ïa ka party. Ka dei kane ka daw ba kaba pynhiar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ngi ïohi shai, ym ba nga kynnoh ba ki MLA, ki MDC mynta ki kham buh ïa ka party ha khmat na ka bynta ban biang ban bit shimet ïa lade ban ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Dei na kata ka daw ba ki bun ki jingïakhih ha kine ki sngi kiba mynta. Kumta ka jinghiar ka jaitbynriew ka dei na ka daw ba ki MLA, MDC ki buh ha khmat ban pynkiew ïa ka party, ym ban pynkiew ïa ka jaitbynriew. Namar balei? Hangne ngi ïohi shai ba ïaphet seng na kawei sha kawei pat ka party, kiba bun ki nongïalam, haba ka jingïaphet ka jong ki ki la ïaphet kumne kumtai, kaba sah hangta ka long ka jingïakdew kti kawei pat ïa kawei ka party, da kaba pynksan ïa ka party, ym kaba pynksan ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Haba phet seng dei ban phet na ka bynta ban kyntiew ïa ki mat ki jura ka jaitbynriew, kumba long u Ma-ïeit Hopingstone, hynrei ym ban phet na ka bynta ka jingmyntoi shimet ïa lade. Namar baroh na ngi ngi tip bha ba ka jingkhlaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew ka shong ha kti ki nongïalam bad ka jingïatylli ka jong ki. Bunsien haba ki ksan ha ka jingïaphet party da kaba ong ba ka party ka dei tang ka sopti ba ngi phong, ngi lah ban bujli na kawei pat ka por sha kawei pat. Hynrei kane ka long tang ka kyntien ban pynksan ïa lade ha kata kaei kaei ka bym dei. Bad lada ki ksan kumta, ka pynpaw ba ka jinglong MLA, MDC ka dei na ka bynta shimet, ym na ka bynta ka mat jong ka jaitbynriew. Haba kren ïa kane ngam lah ruh ban ïaid lait ïa u riewkhraw ka jaitbynriew, u Ma-ïeit Hopingstone. U Ma-ïeit haba u mih noh na ka seng APHLC, ka dei namar kane ka daw ba ka seng APHLC kam pdiang ïa ka mat jingdawa Autonomous State ka jong u. Kumta, u Ma-ïeit namar ba u buh ïa ki mat jong ka jaitbynriew ha khmat, u mih noh na ka jingbym pdiang ka APHLC ïa ka jingdawa ban ïoh ïa ka state. Kumta u seng ïa ka HSPDP ban dawa na ka Indira Gandhi ïa ka jylla ba pura. Dei ka non-violence direct action jong ka HSPDP hapoh ka jingïalam u Ma-ïeit ba ka Indira Gandhi, ka Myntri Rangbah Duh ka ri, kaba la khlad noh mynta, ka la soi syndon bad ka la ai syndon da ka jylla ba pura ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Hato mynta ka jingïaphet seng namar ba ki party jong ki kim pdiang ïa ka jingdawa kumba long u Maïeh, lane na ka bynta ka jingmyntoi shimet ïa lade? Nga ïeh hangta ba ki paidbah kin bishar da lade ïa kine kiei kiei baroh. Ka kali khlem u nongñiah ba biang kan hap sha riat, kan tur bad kan tynrah ïa ki kynton, bad ka jaitbynriew khlem ki nongïalam ba shisha kynmaw ba kan sa kyllon.